Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, ha baroh artylli ki jingpule ha kane ka step, ki kren shaphang kumno ban long ki nongïalam katkum ka saiñdur ka jong U Blei. Ïa u la ai ïa ka nuksa ïa u Joshua kum u nongmih bujli jong u Moses ha ka jingpule kaba nyngkong, bad ïa u Petrus kumno ban long u nongïalam jong ka balang, kum la kdew ha ka gospel. Ba u Jisu u thrang ïa u Petrus ban long u nongïalam ha ka saiñdur ka jong u hi. Baroh arngut ïa kine ki nongïalam, U Blei u thrang ba kum ki nongïalam ki dei ban trei na ka bynta ka jinglaitluid ïa u khun bynriew na ka jingshah treh mraw ha ka jingïadei jong ka met bad ka mynsiem. Ka nuksa la ai ha u Joshua ban ïai bteng ïa ka jingïalam ïa ki nong Israel sha ka ri ba la kular, ban pyllait luid na ka jinglong mraw ha ri Egypt. Ïa u Petrus pat de la ai ïa ka jinghikai kumno ban long kum u nongïalam ban pynlait luid na ka jingshah treh mraw ha kaba ïadei bad ka jingmap, ka jingisynei bad ka jingleh bha. Kumno ba ka jingmap ka wanrah ïa ka jinglaitluid ha ka jingim mynsiem. Da kaba u Jisu la ong ha u Petrus ba ngim dei ban thew trai jur ne ban ñiew katno sien ban leh bha bad ban map. Haba ngi leh bha bad map ïa kiwei, ka wanrah ïa ka jingïeit, ka jingburom, ka weng noh ïa ka lyngkor jong ka jingsngewmong, ka wanrah ïa ka jingsuk ka jingsaiñ ha ka ïing ka sem bad ki paramarjan marpa baroh. Lyngba kine ki jingpule mynta ka sngi, la ai ha ngi ïa ka jingmut iwei pa iwei ba ngi dei ban don kata ka mynsiem ka jingïamap iwei iwei pat, ban mynleh bha iwei iwei pat katba la ei ha ka saiñdur ka jong U Blei, na ka bynta ha ïing ha sem bad na ka bynta ki paramarjan marpa kiba ngi im lang ryngkat man la ka sngi. Da kaba leh kumne, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un wanrah ki jingkyrkhu kyrdoh ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Ha kane ka por ngi ai khublei ka sngi kha basuk bakmen bad badap jingkyrkhu jong U Blei ïa i Sasanlania Mawpat, Ri Bahalin Kharsati, Phalangri Kharwanlang, ïa i Melisha, ïa i Bonela Syiemïong bad ïa i Wandalin Syiemïong. Ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki, ban nang bit nang biang ha ka liang ka met bad ka mynsiem, ryngkat kiba ha ïing ha sem baroh. Ngi ainguh ïa U Blei namar ka jingkyrkhu kyrdoh kaba la theh ha ka liang ka met bad ka mynsiem, ryngkat i Calvin Khrawbok Moroh, Esther Lamare, Jacinta Lamare. Ngi nang duwai ba U Blei un nang theh sei ka jingaiei ha ka liang ka met ka mynsiem na ka bynta jong ki ruh, ryngkat kiba ha ïing ha sem baroh. Ngi duwai kyrpang na ka bynta i Rilin Mary Syiemlieh, Romi Mawlong, Emilian Khriam, David Kodeti, Albansius Buphang, Adela Sawian, Ladu Pyngrope, Basuklang Lyngdoh, Romia Lyngdoh, Pras Syiemlieh, bad kito baroh kiba dang donkam lem ki jingduwai ka jong ngi. Ba U Blei un ai noh ka jingkoit jingkhiah ha kiba pang kiba shitom, bad un da un ri un sumar man la ka sngi ïa kiba koit ba khiah, khnang ban ïa shakri ïa U Blei ha ka jingtip briew tip Blei. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei la khot noh sha lade, ïa i Altilius Shadap, Hercules Shadap, Isidorus Shadap, Ricky Khriam, Balathymmai Syiem, Joseph Kmenlang Sushiang, Remigius Kharkongor, Paul L.B. Lyngdoh, Emilian Pde. Bad ïa baroh ki mynsiem kiba dang donkam lem ha ki jingduwai ka jong ngi, lem ha kane ka Ïukharist bakhuid, ha ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Blei, ban ïoh noh ïa ka jingsuk ka bymjukut. Ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu na U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki lait ki let, ki jingtlot, ki jingduna briew jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ko Blei badonbor baroh bad ba im junom, ïa uba ngi nud ban khot U Kpa da ka jinghikai U Mynsiem Bakhuid, to pynjanai pura ha ki dohnud jong ngi ïa ka mynsiem jinglong khun tieng, khnang ba ngin ym long kiba bit ban ïoh rung sha ka nongpateng ba la kular. Kyrkhu kyrdoh A Blei Trai Kynrad ïa kine ki hynmen ki para kiba la wanrah ïa ki jingthmu bapher bapher ha khmat jong me. Ïa kiba pang kiba shitom, to ai noh ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Ïa kiba koit ba khiah, to nang da, to nang ri nang sumar ban lait na ka jingpang ka jingshitom. Bad ïa kiba ainguh aidem, ban nang theh sei ka jingkyrkhu kyrdoh man la ka sngi. Ïa ki mynsiem kiba la khot noh sha lade, to ai noh ha ki ïa ka jingsuk-neng ka bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.